Crime, Plots and Properties, WhatsApp channel, nakabanta ka junior day yatit, yaki jaka ki ïing, ki nongram ïing, ki commercial space ba giway. Hakane ka WhatsApp channel, ki dan advertisement, terwadi yaki ïing, ki jaka, tanglang ba ka WhatsApp jangpi. Follow yakane ka WhatsApp channel menta, tan link ko dan ha description. Ha ka step jong kan nyau terik jong uni ubnai ajat pusan ha ka por kumbalai beje lalap ya ka wei ka met yap jong wei u khynnah skul ubadang khat hen nyau snam karta ubadang pule class 11 ha not liberty higher secondary school jawai ya ka met yap jong uni u khynnah lalap ha jan ka wei ka ïing building ka badang shna thymmai ha kli rompum ha jan polytechnic jawai west janje hills Katkum ka khubor belayot lum layatu ba uni u khynnah u basa ïing wai ha memory colony ha jan ka public school ulaja na ïing sa wai jong u na du ka jan mit jong ka henriu terik jong uni u benai ajat husan ki bor pulit na jawai bat ki pulit ki bana shillong ki lawan poi ha ka ni ka jaka badon ka ni ka met yap man le ya ka batan kam bat pen kit ya ka ni ka met yap sha ki jaka bade ban kit khanang ban le ya ki jing tan kam ya ka jing yap jong uni u khynnah skul ampat la ban tip na ka e ka daw